Haduh katno ngin shah set phatok ha une u virus? Haba ka lad ban lait na u ka don, ngi dei ban shim beit ïa ka. Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun ba thikna pyrshah ïa kane ka khlam. U bom beit ïa ka Nardala hadien nangta u ayu beit pura beit uto uto u dieng ke. Ïa tu u dieng lathi. Ka jingsdang ban ïa huri hura tu brum sdang CRP no sdang kren paidbah no. Ngi ngim tip namar ba la khynwin shane te ngim tip shuh ïa kata. Ngim lah tip shuh re kata te. Namar ba khynwin shane te da wan her kito ki khynnah shane pat te. Uto u CRP la ki wa leng te u la shu bom kulmar kan. Taro ngi set hapoh. Bom ïa ka kit da long kawei ka kit kam long ong ban ayu ïa rung kan. Ïa rung ïa tyndung beit. Don te u ba ayu mynmiet ba duh kan. Uto u pait uto u ba. Ayu u don te u la pait. Uto lathi. Hadien ka jingjulor kaba la shah ktah shikatdei ïa kiba bun ki longïing ki longsem bad kumjuh ki dukan jong ki nongshong shnong ka Mawlai Nongkwar ha ka jingkajia ïa lun maw kaba la mih hapdeng ki paidbah bad ki bor pulit ka CRPF kaba la jia hynnin ka miet naduh ka por kumba khyndai shiteng eiei kaba la neh haduh ka 2 baje mynstep. Na ka liang u MLA ka Mawlai Constituency Bah P T Sawkmie u la leit ban jurip hi da lade ïa ki longïing ki longsem bad ki dukan kiba la shah ktah ha katei ka jingïalun maw. Hadien katei ka jingjurip na ka liang utei u MLA ka Mawlai u la lum ïa ki kyrteng jong kito ki longïing bad ki trai dukan kiba la shah ktah ha katei ka jingïakajia na ka bynta ban ai ïa ki lad jingïarap sha kitei kiba la shah pynjulor da ki bor pulit CRPF da kaba yn pynmang lyngba da ka MLA scheme. Bad haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah P T Sawkmie u la ong ba kum kine ki jingïakajia ka la ju mih hi na ka por sha ka por dei na ka daw ka jingdon ka CRPF camp ha Mawlai bad ka sorkar ka la dei ban pynkynriah noh kham kloi ïa katei ka camp jong ka CRPF na ka shnong Mawlai sha kiwei pat ki jaka lane ki bynta kiba kham jngai na ki shnong ki thaw. Haba ïoh pat ban ïakren bad u President ka Seng Samla Mawlai Nongkwar u la ïathuh ba katei ka jingjia ka la mih dei na ka daw ka jingbym burom shuh jong ki bor pulit ka CRPF ïa u paidbah ha kaba ki la shu thombor haduh ba ki la wan rung ha ki dong jong ka shnong bad pynpra pynjulor naphang ïa ki ïing ki sem, ïa ki kali bad ki dukan jong ki nongshong shnong. Bad u la kyrpad ruh ïa ka District Administration ba kan pynsangeh ïa ka jingbuh ïa ki pulit CRPF ha shilynter ka surok bah jong ka Mawlai hi baroh kawei khnang ban lah ban wanrah biang ïa ka shongsuk. Ba dong ka ba dong ka por. Bad na ka liang ka jong ngi ki nongshong shnong ngi pynpaw ïa ka jingsngewbynñiaw ha kaei kaba jia mynne mynmiet hangne ha Lawmthlong bad ha kiwei pat ki dong jong ka shnong Mawlai Nongkwar ka jong ngi. Ha kaba ka la don ka jingrong jubor da ki bor jong ka aiñ kiba long ki CRPF hangtei na Mawlai Nongkwar Block 9. Te ïa kaba dei bad kane ka bynta kum ki paidbah nongshong shnong ngi pynpaw ka jingsngewsih namar ba na ka liang jong ka aiñ ngi dang pyrkhat ba kum ka shnong ngin ïoh ïa ka jingïada, kum ka shnong ngin ïoh ïa ka jingshngaiñ kum kane ka por. Hynrei pynban kum la jia ki snem kiba la leit ka don ka jingrung jubor jong ki CRP nangtei na Lawmthlong bad kiwei ki dong jong ka Mawlai Nongkwar. Bad hangne mynne mynmiet lada phi don hangne phin ïohsngew da ki lajong ki shkor ïa ka jinglynñiar ïa ka jinghylla jong ki briew ha kane ka surok naduh nangne Mawlai hangduh hangtei petrol pump. Baroh hangne shnong jong ngi khamtam kiba sah harud surok kim shym nang ïohthiah shuh baroh shi miet. Ki khyllung khynnah ki la dap da ka jingsyier namar kim tip aïu kan jia ïa ki ïing ki sem ki jong ki. Bad mynne dang shiphang ngi da wan peit hangtei ha Lawmthlong ngi la rung sha ki katto katne tylli ki ïing ngi i ka don ka jingpynpait ka jingpynjulor ïa ki ïing ki sem. Namar ba ka jingwan bad ka jingïakong maw mynne mynmiet kam dei shuh tang nangne na shnong jong ngi hynrei kane ngi lah ban ong ka dei ka madan thma. Man ba don ki jingïakhih hangne ha Ri Khasi khamtam ha Shillong ka Lawmthlong bad ka Mawlai petrol pump ki dei ki madan thma. Te hynrei na ka liang jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong ngi dang khmih lynti ba kumno kumno na ka liang jong ka sorkar kan ym phah ïa kito ki CRP. Hynrei kyndit mynnin tang shu dum ka miet hangne la lang ki CRP shi kitbah ba ki dei kito kiba pynshrai ïa ki, ngi lah ban ong ïa ki khynnah samla mo kiba dang khluit. Ngi i ba kato ka situation mynnin ka la long tense, kato ka situation mynnin ka la pyndom ha ki briew. Te ngi la mut ba la kumno kumno na ka liang jong ka sorkar kan shim khia ban ym pynlang ban ym pynïaid khamtam ne ïa ki CRP namar ban ïakren ïa da ka ktien. Ki bun bah ki rangbah dong mynnin nangne na Block 9 haba la jia ki ïaleh ban mih. Hynrei bun na ki ruh ki shah byrngem, ki shah byrsit bad ki shah beh shapoh ïing. Dei halor kane ka bynta kum ki nongshong shnong jong ka Mawlai Nongkwar ha ryngkat ka jingdon MLA, ngi kyrpad ïa ka district administration ba kin shim khia ïa kane ka bynta ba la kumno kumno yn nai pynïaid, yn nai pyndon CRP shuh ha kine ki shnong jong ka shnong Mawlai jong ngi, khamtam ha kane ka GS Road jong ka shnong Mawlai Nongkwar. Namar kum ong ka long ka center point kaba bun sien haba jia kine ki jingjia ka long ka madan thma bad ka pyntieng pynsyier ka pynsmih khamtam eh ïa ki nongshong shnong jong kane ka shnong ka jong ngi bad khamtam kine kiba shong harud surok haduh mynne mynstep bun na ki kim shym la nang ïohthiah shuh. Te halor kane ka bynta nga kyrpad ïa i nongmihkhmat ka jong ngi, kyrpad na ka liang jong ka bor shnong, nga kyrpad ïa ka district administration baroh kawei ba kin shim khia. Hooid mynnin ki don ki khynnah sangut sangut kiba shah kem, shah tied, shah bom, ki don kiba lui lui, ki bym tip ei shah sei na ïing ha ka CRP. Te ngi ngeit skhem ba kano kano ka jingjia kaba sih nangne shakhmat kan ym jia shuh da ka jingshim khia na ka liang jong ki bor shnong, na ka jingshim khia na ka liang jong ki MLA bad kumjuh na ka district administration baroh. Kawei, ka long kaei kaei kaba sngewsih. Ka long kaei kaei kaba sngewsih kaba mynnin ka miet ha kaba na ka liang jong ki CRP kiba station lane kiba sah hangtei hapoh. Ïa ngi ong mynshuwa ka dei ka Nagaland jail ne ka jaka ngi sah CRP. Te kine ki CRP pat kum ka jingthuh na ki nongshong shnong. Namar ba ki la ïohi ka jinglong jingman mynnin kumto ba ka long mynta. Ïa kumba na ka liang jong kine ki CRP ka long ba ki wan ïa ka ban kput man namar ki nongshong shnong. Te haba nga na ka liang jong nga ban peit kumto mynta ka long kaei kaei kaba sngewsih, kaba sngewsih. Te ngi don na ka liang rangbah shnong, na ka liang deputy rangbah shnong, na ka liang seng samla jong Mawlai Nongkwar, ki rangbah dong jong ka 7, 8, 9, 10, kiba la ktah bha ki nongshong shnong bad ki paid nongshong shnong jong ka Nongkwar hi baroh kawei. Te kumto phi la ïohi ka jingjia kumto ba ka jia kumto. Te ka long kaei kaei kaba na ka liang jong nga nga don ka jingsngewkhia bha kum nongmihkhmat. To kawei ka jingleh kput bad ka jingleh palat na ka liang jong CRP. Kawei ba ki rung hapoh, ki rung ha ki ïing ki sem jong ki briew. Ki la pynpait ka long ïa ki ïit bad ïa kiwei jingdonkam. Kaba ar ka long ba ki don ka long ki, don ki dukan kiba na ka liang jong ki ki la pynpra. Don ki dukan ba na ka liang jong CRP ka long da ka but ki la ïa kynjat ïa ki dukan. Te ki don pat de ka long ki kali, don ki kali hapoh, ki don ki kali hapoh jong hangto hajan hangto. Ngam tip shuh ki bom ne, ki ong maw ne, ki leh namar ki don ki kali ruh ki ïit ki la pait. Ki don ka JCB ruh, ka JCB ruh. Ngi skhem ngi la ïohi kumto ka JCB ruh ka la pait kumto. Bad ki don ruh man na ka liang jong, ki don ruh na ka liang jong ka. Ki don ruh na ka liang jong ka Mynsaw. Mynta ka sngi ki la, na ka liang jong ka Mynsaw ka la sumar noh. Te shibun kiei kiei kiba la jia hangtei hapoh jong ka Mawlai Nongkwar ha kine ki block. Ka dei ka 7, 8, 9, 10. Bad ngi ju ong katu ka jaka hangto ka dei hapoh ka lad Umthlong. Te na ka liang ka jong nga ha kaba dei ba jingjia mynmiet nga pynrem jur ïa ka jingjia mynta ka miet. Bad kawei hi ka permanent solution kaba na ka liang jong ka shnong, na ka liang ka shnong ki la ïa pyrkhat ban sa shim shisien shim da ka rai ryngkat bad seng samla. Ka long ban dawa ïa ka sorkar ban weng noh ïa ka CRP nangtei napoh Nagaland jail lane ka jaka ba sah ïa ka CRP mynta. Namar hangtei hapoh ka jaka jong CRP hangtei, phin da i ka long ba CRP ka don hangto ka jaka. Bad kawei ka long ka threat bad ka jingtieng na ka bynta ki nongshong shnong kiba nangne ter mynta kaba nangne napoh Nongkwar ban poi hangtei ka jaka. Ba ki hap ïaid lyngba na ki shnong ki thaw jong ki, na ki shnong ki thaw jong ki briew. Te ka bynta kaba sah teng teng ki wan nangtai, teng teng ban da ka liang jong ki, lah ban ong, imat ka don ka biang babit hangne nangtai, i ki nongshong shnong, teng teng ka long ki bom, ki mynsaw bad ki leh kine kitai. Te na ka liang jong ka shnong hi ki la dawa ban weng noh CRP nangtei. Bad na ka liang jong i pat ruh, na ka liang jong nga nga sa thoh sha Home Minister. Na ka ban weng noh mynta ïa ki CRP nangtei. Na bynta ka jingsuk, na bynta ka jingsaiñ kaba dei jingpaidbah. To ka bynta kaba ar. Ka bynta kaba ar ha kaba dei bad mynnin ka sngi kumto ka long mynnin ka sngi. Te skhem baroh ki nongshong shnong jong ka Mawlai bad jong ka Shillong bad jong ka jylla hi baroh kawei, baroh khoit ngi sngewkhia kumto mynnin. Bad ngi sngewnguh pat mynnin, ngi sngewnguh ïa U Blei ba ha pdeng jong ka jinglong jingman mynnin kumto ba ka long mynnin. Te ngi sngewnguh ïa U Blei ba kam don kano kano pat kawei pat ka jingjia. Ka jingjia ka long kaba sngewsih kaban jia ha mynnin ka sngi. Te ngi ju ong kane kawei, ha pdeng jong ka jingsngewsih, ka wan pat ka long ka wan pat ka jingkmen lane ka jingshngaiñ. Ha pdeng jong u slap ïa ka don ka jingdang, ha pdeng jong ka miet ka wan pat ka jingshai. Te kaei kaba nga don ha kane ka por mynta na ka bynta ki nongshong shnong, ki nongshong shnong jong ka Mawlai bad jong ka jylla hi baroh kawei. Ngi donkam nyngkong jong ka mynsiem kaba sngewrit. Nga kyrpad baroh ki nongshong shnong, ong to, ngin ïa na ka liang jong ngi da kawei ka mynsiem ngin ïa pyrshang ka long ban rah biang sa shisien pat ïa ka jingsuk. Give peace a chance. Ai lad ba ka jingsuk kan wan hapoh Mawlai jong ngi bad hapoh ka jylla jong ngi sa shisien. Phi sngewthuh ka long kumba long mynta hi namar ba ngi don hapdeng ka jingeh kaba khraw. Ka jingeh jong une u coronavirus, kane ka pandemic, bad kaba sngewsih hi ka long kaba ngi mad sa kaba, kaba sngewsih tang ha ka jingim jong ngi, kaba ngi la mad mynta ka long sa kiwei ïa ka jingkhlad noh jong Bah Cherish, uwei na ka leader ba dei leader jong ka HLC barim. Te ngi la mad artylli, ngi la mad artylli ka jingsngewsih kaba tang. Te ka jingkyrpad na ka liang jong nga kaba ong mynne ka long ba ong to, kumto ngi la mad kumto, ba nga kwah na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat, nga kyrpad ki nongshong shnong baroh jong ka Mawlai bad jong Shillong, bad kiwei ki shnong marjan. Nga sngewbha ka long ba na ka liang jong ngi nga ong to, ha kum kane ka por ngin pyrshang ban rah biang ka jingsuk. Te to na ka liang ka sorkar hi, na ka liang jong nga, na ka liang paidbah baroh seng bhalang ka baroh khoit, ngi dawa beit ïa ka judicial inquiry, ngi dawa beit independent inquiry. Bad ka magisterial inquiry ngim pdiang, ngi donkam beit independent inquiry beit. Kaba ka shong ka sorkar ino kan buh, hynrei kaba independent inquiry ka donkam ïa kaban buh, khnang ban tip, khnang ban tip kano, hangno rukom balei kumto ka jia, balei ka jia, bad kine ki baroh hi, bad kine baroh hi kin sa paw ynda la buh da ka judicial inquiry kaba long ka dei ka independent inquiry. Te hapdeng jong kane, te ka jingkyrpad na ka liang jong nga ka long ba ïa ki paidbah nongshong shnong phi sngewthuh, nga long nongshong ba don ka jingkhlieh na ka bynta jong constituency bad jong ka jylla hi baroh kawei. Te nalor ba ngi na ka liang jong ngi ka ong phi ngi la mad ïa u coronavirus, ngi la mad ka jingsngewsih kumto, bad kumjuh lada na ka liang jong ngi ka long ba ïa ka jingsuk saiñ kam wan pat mynta hapoh jong ka constituency bad jong ka jylla, ka long ka jingktah kaba khraw, jingktah kaba khraw namar na ka bynta jong ki paidbah. Te to sa shisien na ka liang ka jong nga, nga sngew ïa kaban kyrpad ïa baroh ki nongshong shnong bad lyngba jong ki press ruh, ka jingkyrpad jong nga na ka liang jong ki press, ka te rap lem ban rah mynta ïa ka jingsuk ka jingsaiñ. Ka jingkyrpad, nga sngewkmen ka long mynnin ka sngi ka jia kumto, ka bun ha ki briew, ki briew kiba don nangne napoh, nangne napoh na Mawlai jong ngi bad kumjuh ki bynta jong Khasi Jaiñtia ki ong ba hadien ba la i kumto, kumto mynsngi ka long kumto, janmiet kumto, ba ngi la duwai kyrpang. Ba mih kane ka phone 9 baje, 10 baje, ka ong sngewkmen ba ngi la duwai kyrpang sha U Blei, na kata ka daw kam don kano kano ka jingjia. Ban ong ïa ki sngewbha ban duwai lem, duwai lem na bynta ba ka jingsuk kan wan mynta ka long hapoh jong ka jylla jong ngi sa shisien. Bad ngi khmih lynti hi, to, ïa kaba ngi la mad kumto hi mynnin phi sngewthuh mynta ka jingmih jingpaidbah kato mynnin ka dei baroh khoit hi ka long kawei ka long ba ka jingdom, ka jingdom bad kumjuh ka jingbitar bad ka mih baroh hi ki dei baroh khoit. Te kato mynnin ka sngi kumto ka la mih, na kata ka daw mynta ngi khmih lynti, ngi khmih lynti pat de ba sa shisien ka normalcy kan wan, ka jingsuk jingsaiñ, paidbah ki lah ban trei, ki lah ban ktah, ki lah ban kamai kajih, bad khamtam phi sngewthuh kumba long mynta, ki kam ki jam pat biang, ki kam ki jam pat biang. Hynrei ka long ba, hynrei ba ngi mad sa ïa kane ka mynta. Te to shuwa ba ngan pynkut tang kawei ka jingkyrpad na ka liang jong nga sha ki paidbah, ïa ki paidbah ki nongshong shnong jong ka jylla hi baroh, duwai kyrpang na ka bynta jong, duwai kyrpang na ka bynta jong ka Meghalaya jong ngi, bad mynta ka Mawlai jong ngi, bad kine kiei baroh, bad ha kane ka por nga sngewbha khublei kyrpang, kyrpang na ka liang jong ki rangbah shnong, ki rangbah shnong jong, rangbah shnong baroh kiba don hapoh jong ka Bri u Hynñiewtrep, ba ki sngewkhia lang, ki NGOs baroh, nga khublei kyrpang ki NGOs, NGOs jong kiba don hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Mynnin ka sngi katto ka jia ruh na ka liang ki NGOs, na ka liang jong ki ki la, ki pynjai jai pynthanda ïa kine kiei baroh. Te ngeit skhem na ka liang jong ngi kaba nyngkong nyngshap hi, kaba ong mynne ngin duwai sha U Blei ba ka long ban Blei sien ka jingsuk kan wan. Kaba ar ka jingkyrpad ïa baroh ki rangbah shnong bad ki nongkam shnong. Ong ba kumjuh na ka liang seng samla, na ka liang NGOs baroh, na ka liang ki ngi ki nongshong shnong jong ka state, bad kumjuh da ngi press, ong to ngin wanrah, ngin pyrshang ban bring down ïa kane ka situation under control. Khnang ba kiei kiei baroh kin ïaid beit ryntih. Kumba ka long mynta hi ngim pat ïoh jingkheiñ haduh katno ki long ki don kiba ïoh. Ki don kine ki briew ba mynsaw, ngim pat ïoh jingkheiñ. Dei kaba ngi tip ngi don arngut lai ngut kiba mynsaw, bad kito mynta ki long ba na ka liang jong kito ka long na ka liang marmar hi ki la ïa phah sumar. Te kaei kaba don haba dei ba ong phi mynta haba dei ba kane ka long ka point ba donkam ha. Kaba mynta na ka liang jong nga la aiti ha rangbah shnong. Bad ha rangbah shnong, na ka liang VPP rangbah shnong, bad ki rangbah dong. Namar kane phi kine ka jingjia ka jia khamtam ka ktah 7, ka block 7, 8, 9, 10. Kine ki rangbah dong hi mynta shi sngi ar sngi marmar mynta ki donkam ban submit ka report sha nga. Bad hadien ba la submit ka report, sa shong na ka liang jong nga bad rangbah shnong. Ka long ba ngin ai jingïarap na ka liang ka jong nga, ka mut na ka liang jong ka mini scheme jong nga, ngin sa ai jingïarap na ka bynta kito kiba la shah pynjulor, la shah ban pra ka dong ha ki CRP. Ka bynta kaba ar, na ka liang jong district administration ruh, na ka liang jong ki sa ai jingïarap. District administration sa ai jingïarap na ka jong. Te nangta pat de kaei kaei baroh mut kin sa ïaid na ka jong ka jong, hynrei kaba donkam na ka jong ka hi marmar, nga ong ïa ki donkam ai jingïarap. Khnang ba na ka liang jong ki nalor ba ki jynjar katne. Ki don kiba dukan, ki don dukan bym long plie shuh. Bym long plie shuh, ma Blei ba ki la shah pynjulor ka nonghong CRP. Te ka dei ka bynta jong nga ba ïarap marmar. Te to ka community hi ka long ba da, ba ong mynne ka jingtreilang na baroh community ba ka seng ka jingsuk. Ka wan ka nonghong pynjulor. Ka long ka ktah jong nga haduh katta katta. Ka long ka dang la pynnyngkong mynne la pyndonkam ka ktien kaba nyngkong ne shap hi nga pyndonkam jur ka jingdeh CRP. Kaba ar hi ka pynpaw ka long ba ka dei ka jingput la jong u. Ba ka la hi ka long ba donkam ban weng syndon ïa u CRP na kata ka jaka. Bad ka jingleh hi ka long ka long ka palat. Te unexpected ka long ba ki briew jong ka aiñ, kaba ong mynne da liang seng sa, kito ki president jong seng samla, president secretary seng samla Nongkwar, rangbah dong Nongkwar, ngim pynkhot ba ki briew ka aiñ kin leh be-aiñ. Te kaba sngewsih ka long ha kine ki sngi mynta ba ki briew jong ka aiñ ki leh be-aiñ. Katba ki paidbah pat de ki long responsible, te ka pyrthei ka la kylla haduh katta katta. Kiba ba dei ka aiñ, ki shah leh ka aiñ, ki baroh. Ki katne ka jia namar balei, namar ba ki briew jong ka aiñ ki la, ka long ba ki la misuse ïa ka power jong ki. Te community ka long ba kin ym jia shuh, namar ki kin biang. Shnong nga kyrshan ïa i Bah Kiren MLA. Bad kaba ka jingkyrpad jong nga ruh na ka liang, kum u rangbah shnong hi nga kwah ba kato CRPF camp na thiah sngewbha ban kyrpad ïa sorkar ba kan weng shisyndon. Namar kane kam dei ka sien kaba nyngkong. Man ka por hi ba shem problem ki dei ma ki. Dei ma ki ba shna ïa ka jingpynkumar ïa ka shnong ka thaw. Bad jingpynjot ïa ka shnong ka thaw. I MLA mynta ngi wan lang ba i MLA nangtei ngi la ïohi da khmat la jong. Ïa ka jingleh ka jong ki mynhynnin mynmiet. Te ka jingkyrpad jong nga rangbah shnong hi, na phi ki press ruh sngewbha ban buh pressure ba dei ban weng ïa kata ka CRP camp na thiah ban rah sha ka jaka ka la jong ka jong ki jati sha kullu. Tang kata khublei shihajar nguh phi baroh. Ïa ba dei ka jingjia mynhynnin ka sngi, mynhynnin ka miet. Hooid, kumba ka la jia mynhynnin ka jingïamshep i Bah Thiah hapoh shnong Mawlai jong ngi. Kaba ka ïaid ka rally kaba long kaba jai jai. Kaba ym shym la don wat kynhun pulit ban ïeng kum ki jia. Hynrei dei na ka daw jong ka jing, lehse ki don ki nongshim kabu na ka liang paidbah kaba ngim lah shuh ban ithuh la ki dei ki paidbah na Nongkwar ne ki dei kiba na Umthlong ne na kiwei pat ki jaka. Namar mynhynnin ki la long ka jingïaroh ha kane ka area ka la long kaba palat haduh katta liang. Te kaba jia ka long ba ngi ïoh jingtip. Hadien ba ngi ïoh jingtip ha ka por mynmiet ngi la ïa mih shakhmat namar ba ka don ka jingwan khynra kine ki CRP. Ki la sdang ban rung ha man ki shnong. Ba ka la sdang ban prong ruh ban rung katei katei ka la nangtei, ka la sdang ban rung shapoh Pyntrym. Te na ka liang jong ngi ngim lah ban shong plie kti ha la ïing. Ngi la mih ha ryngkat ka jingpyrta ïa ka shnong baroh kawei ba ki longkmie kin sngewbha ban mih ha kum kane ka por. Bad ngi sngew donbok, nga sngew ban ai khublei kyrpang ruh ïa ki longkmie kiba dei napoh ka thaiñ Nongkwar ka jong ngi, kaba long ka Block 3, ka Block 6. Lada ba kiwei de ki longkmie kiba kynthup ïa ka Pyntrym, ïa ka Block 10, kiba la mih full support na ka bynta ban ïada ïa ki jingïaumsnam ha kaba dei kaba mynhynnin. Te ka long kaei kaei ka baroh kaba sngewsih bha haduh katta katta, naba ngi la wan haduh kane ka ktem kaba don ka jingïalun maw. Ngi la pan ruh, ngi la mih shakhmat ban pan na ki paidbah. Hato sngewbha long kiba jai jai, hynrei ki paidbah kim shym la sngap namar balei? Ka long kaei kaei kaba ki dang ïadon ha ka jingshit. Hynrei hamar kata ka por ki ong ki paidbah, lada phi lah ban weng ïa kitei ki pulit nangtai bad CRP, ka mut na ka liang jong ngi ngim neh hi re ban shong slem ban shong miet ha kane ka jaka. Ngi lah ban leit phai na ki longïing ki longsem la jong. Te kaba long ka mawjynthut na ka bynta ka shnong Nongkwar hi baroh kawei. Nga ai khublei ruh ïa i rangbah shnong, ïa u OC jong ka Mawlai, kumba ngi kren ka jingshisha. Nga la contact ïa u OC jong ka Mawlai PS, i Bah Rani, ban sngewbha ban withdraw noh ïa kine ki police nangne kumba ki demand kine ki paidbah, khnang ba ka shong suk shong saiñ ban wan ban ïoh biang hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Hynrei kumta na ka liang OC ruh i la kyrpad ïa ngi ban tem ïa kine ki jingjia, ïa ong na ka liang jong i ruh ngi la ïoh ka bor kaba halor ba ngin pahara hangne, ngin banse. Te i la ai jingmut ïa nga ruh ba dei ban contact noh sha u BDO ban teh lakam ïa kane ka jingjia. Hynrei hamar hangta ngi la contact BDO, te ki la don pyncontact lang ïa i, namar ba ka dei ka por miet kam shym la ïoh, ki la don pyncontact. Te ngi leit khot ruh ïa i rangbah shnong. Ngi leit khot i rangbah shnong ha ka jinglong tymmen jong i bapli. I la mih shakhmat ruh.